kadang mi kisingi ki bamenta kat sebangi pai la halom ne hom la hasnong ne khlau bat kham tam ha ki surok ne kin la hasnong ni sakhi ye kita ki jajing jekhlia ki bungi jukhot ye ki plastik ubon reu da ka jingdu no ya ka jingkit khlie ulapen sapriang da ka basu bret pathar khlam don shu kono ko jing sosalia kani ka plastik ka along kata ka jaj mar ka bompot bat ka balaru ban sempor de ki spas nam ban pen praya ka de ki bor jong kamariang om tang ka taru kalong kata ka mar bodon jingma na ka bi jongka ya ka khandau hakarep karyang bat iki ki wa ki bolong kita ki telong umbam umdi ki jongi ti ali menta ngan pani epi ya kani ka khana jong ka jingya lenti jong kita ki arngot ki samla ki blami shakhmat ban le ai nak benta kani nak benta ban pun kho ya kamariang ta ka bakila thau yiki lat kilenti hak kamai kaji ke kam jong kini ki arngot kalong ban pen kelai kani plastik jot syaki mar ki mata khnang ba mangama phi ngila ban thiet ikini ki mar ki mata ban bungin bu tingkai halak ki jong ki yeng sem ki jongi bar kham tam ka jong i jong ki kalong ban wara ya ka kamai ka ji bar ka ju ko por ban pun khoj ya ka mariang saudong saukut khnang bakala we ki khon jong i kan yo ya kata ka mariang ka bakhoj kum kata ka mariang ka ba ulong shwa man shwa jong i yo te porlok be ya lang ban ngi pe kani video don dekut kani kadi ka khana syapang ka ikori ladang ila ban pun khoi ladang ila ban divert no kini ki plastik ban let sha ki wa ne sha kini ki landfill semua ki cakap teknik bagi angum melong marten ladang ila ban safe no nong tu ngin penon kam ban sna de ki tiap ki ban ne de ki snam temot kat no shu plastik mo kala light ban let sha ki ne ki cakap teknik te kata ro ko we ka yu ko jing thung jong ni teng jonga de banket lang nong bri bat nga de snong nang ni na po sning proper te ka kani ka kam ka banga sedang ka kalani ka startup mo kum bagi ong ka de ka kerteng ka de ka ikuri te hakani ka startup lani kani ka kam nga ngalum mi kini ki plastik kini nyut plastik ki bapi shed bread ki ba shed bread betul te gitu kinyut nga shem nga pen kelai gitu kinyut syaki khasentiu bat nga pen kelai ki syaki ni ki furniture ero ini bakal astang jabok kan ka yu kamar yang jongi ki breu ki berpathar ki plastik ki kamtam plastik lei pitep iba ulong ubom pun te ladap hibrat anu hibrat pathar anu no te kemut kan nek saang tu daki spat snem ka snek daki saus spat snem ajo te tengah i kata tengah si susi ngai si i kum tu namar mensuang i ka khot te menta kadang he dang i menta kadang jabok te hakata kapur ngakendu i co-founder jonga i silidor tengah la don lupa hi ka jing mot ma kwa ban le e kan ni tang ba ngim don lat don ti long ngim pat tep ba kan ye e bangin le te menjim sem ha ka por lockdown ngi le e kan ka yu ngi yo por ba kan ni don ha ye ngum to te ngapo ye keren ba ini ko founder jonga tengah se e thu khana ba o ka long kum ta te kini ka plastik e ka long kum ta te kwa ban le e mo shpang kan ni te tengi le gumno ngi le research kan dian ha por lockdown tengi le research ngi page nang ni tai ong ka ema bangi la ban le spang kan ka plastik tengi lap we industrial das uni na Netherlands don we breu pekerteng Dave Hackens te uta ustang e ka movement u khot precious plastic e kata bat kata ka movement kan ka precious plastic u khot ya ka plastik u khot ka ba kerpang long ka bodong song dor te
te ngiyo inspiration nong tu to mo uru ule kini ki jat kam he to utu par ule te shabar shaparang te ngiyo jing mon no te ki machine patte ki bapanon kam o te ki de ki bahe ngimla ban afford ban thet ki tamo ki bahe te ngile kum no ngi experiment ni yeng kan ngi persang yeng te idon I sandwich meka I tiba shet le roti bas ang roti don utu ngasu shim jong man te ngasu shim na I te nga persang ban sna mala kum to te nga persang ban experiment te kalong kan te ka to ko por ngiyo kini ki bol ngi snar ki bol ngi bu ne kini ki steel kini ki bol steel hapo jong to ngi thebe ka to plastic bala te ngi sakhnyon te bon ki bol ki bala pat bala ayu man tang bale por bale experiment ka to te hadin ka to tingi la don ka prototype tingi la pet tu ka kalong kan te hang to ko por hi ka wan kanika CME championship challenge jong kanika prime te aga tu ko por dengan bari co-founder jonga yang bong la don ne kane te ong chal ngi ne le moi kane ka kam ong ni persang kane competition ngi enter ni competition te tingi enter kan tingi la enter kum to te ngi kumba ngi tingi mdir ne ka business background mom don ne mon gi badale business kum to tingi rungi dang long be dang long kaleng ngi patte ba kan chpang gi ki business te ong tom ni lengin sa ngin persang ban ma te tu ko por ngi la le ka competition te hadin ka ni ka competition te ngi yo rung ka top 100 kan ka don show ka top 100 first round da adap ka first round te ngi rung ka top 100 te hadin jong kata ka top 100 te ka don sa pitching round ha kata ka pitching round le ka khame show namar ba tu ko por ka dang non lockdown te nga ngam la ban le ngi hable ka video ko wei ban nam ta kata ka pitching round te nga don sa jengai nga don sini sa boy ko founder jong ai de sa moson nei don I de na moson ram te don station moson ram te hatu ka por I dang klat I me jong iro te ka jenjar ngi bangin communicate ma te ngi la shule online ngi shule online ba kan ngi coordinate langom to te ngi sa persang ban le ka yo la persang kat bala te kham don ho biru long ban job ro kata te ngi kum te naga jing khu play te ngi job ke kata te ngi poi ha ka top 50 ha ka tu ka competition te hadin kata top 50 te yo cash prize ka basan po jar ngi persang ban upgrade ki tiar de te naka sandwich maker te ngi la thet on ka oven kan te oven la kham he la so ban pun mi gitu ki plastic ai te nang tapan ngi sna ka ka custom hydraulic press kata ka custom hydraulic press bat kamul jo kana ada kanar ngi sna te dala pun na po oven ngi thep hapo ka tu ka mul dala thep tu ka mul te sik khnyat da kata ka hydraulic press kan ta ka khnyat da kala ka tu plastic ngi sa sing ngi sa yo sna te han tu ka por ngi la kham yo la yo prototype bu kham ba show kan bani kong do la kham ba te kidon ki exhibition ngi la exhibition keleng te ha kita ki exhibition ro te kita ki breo kadon ka exhibition hanong po ka celebration jong ka 75th independence ka de ro ka 50th statehood ka jela jongi te hatu ka pon ngi let kata ka yu te hang tu ngi yo ka waste entrepreneurship award kan te hang tu I te ngi display kini ki tiar jongi ki shna ki stool e ro knian son te ngi display hang tu ka por ka sin ka ban kong do mangi de ki tiar le de kan indi ki tiar bangi shna ka to kan plastic te ngi baki bro ki internet ki kwa sho te ngi yo men sim sho kan to tambah hadin ka tu pate ban ngi la stang le ngi apa sang ka bala te ngi try hadu lai sau bjem step ting don ki por namar tang tu we khras te ro ki ka shimpor long ti por bom don machine ai te ka shimpor do lai kan ta sau kan ta ban snai we te don ki por ba kam long pha te ngi hap stang ben na ba stang tang we ru ka shimpor kin reu nyo pra kan ta te don ki por shet dom so do men sem engum to don ki por so kwa le so tamba I ko founder jong I men sem ban kin I ma iro I men sem I batai ong ba to mlele ma le bet persang ban ngi ne le bet te ngi la le ski tamba apoi ka pot bagi mla so ban supply na mar kelas tang bon ka demand ki breu kelas tang itho kelas tang kwa shipun ki jingkli nang yang tai kum juru long na yeng sam mo balai fi long tama pat iso nang tapat long kumbashu kapor ma ya bang dei ban let class tu te ni pan upload por pra chene ka jing thai ko ye kamet ru tan shipun ki ba dan ki por pat bangi ni la smo thai ru ban trai ha bang yim yo I uso ma dan ki por ba kam long kum bangi ni thmu kan ha bangi snai kini ki yu ki khras ang tiu jangi hadian pat bangi
ya cakmat te na yeng ru kilai ki parlo ru kilai habang yela yo kini ki prototype peningkong jongi te kat nu maki ru ki community las dang support te mentale bang la apa ru ni uput ngakwa ru ba ngan ai min sim lang ki we ki papet ka ni ka video ma ba ngi ki para samlang nginom khunyum ne nginom sngo si than ba bamdan kam la ne ba ngim dan ni e bing shong hieng philawan pe shaka dyang shaka mon mo ba pe thu ka sap ke jong phi ka po bulai ai ba philawan pendan kam tikna mo ya ka lai ban sngo scam ba ban yai tre sta mai tre minute hadu bakin da poi hau tau bakin yo ban poi tau puat mo bakila ban pe ila di ne ban yarap hieng ma ban long ban yang ki chat la jong kan te kumjuru mga ban kit ru ani ka pon ngidang ya tre hi khanang ba ngila ban yarap ru iki we ngi ban ai kam iki we kumjuru hayeng hasam ngi ban kersan ban kumjuru kham tam e ka mariang mo ngi menshwa ngi yo ka mariang ka ba khoi ka ba kabalong utama plastik free dan plastik pedang duna ha dari menta perekat sebelah ngisi bet kina duki plastik chips sadu ki plastik bitter ki beri ki bread hasura ka nak baning kong te pide ban pen yele ban pen phya mo ka nyut jong phi namar ki don ki nyut ki bapot bat ki bampot te ki bapot te phila ban bu hai phishna phila ban shna sbo ro da to phi bo tang hewi ten shu I be kum to kelas bo ka to ka sbo phila panon kam phila ban de ro ka to la ka jong ka business kal phila ban le ka taro te ka plastik pa phila ban bu la ka jong phila ban ai shengi ro da ka man so phala ni phila ban de ro te ngi persang ni kong ngi perkhat bang ngi shu ya shem mo ki plastik ngi shu ong ki bre ban bu tambah bunsen pat kum poi klet mo da nangi ong shbon ong phi ong pun bu la mo ka ta plastik pun bu la ka jong te bunsen ki poi klet te kim kan mau te ngi pat ngi lek no ngi ai no da ka dor kan ngi ong ba to pun bu lam ki plastik ngi sa thiet na phi te ki bre la kham shim khya kan te ka jing mo jongi ban le ka ta ka long ba khana ba ki bre kin don jing kin bu jing mo ba kin bu kan lom kalat kamai kin kataru e ki bre la da kin lom tang ke plastik kin an wan ai ngi kin de ngi te ngin ai ngin stiu da ka dor kan kita te menta patte ngila yo no ka to ka garan mo nong to te lang ba ka to ka garan menta te ngila yo ban thit ki machine ki ba khambyang te kerman ba dalai don te menta ngi dang ya set up ka workshop jungi ta te dang ngi kerman ba dang ngila yo set up ka ni ka workshop te ngila ban ai kam no si ki we ru kan namar ngi tangi angut ka jenjan namar ba shi ka tangi tre tang angut te ka kham e galong ngi hap ngi ka plastik dang ngila lum ngi hap pen khot chwa da te pen khot ngi hap od ngi odu da kan shi te ka shimpor ba tang ban le kita ru ka ta ka khot ka kum ka snong maulon nong mo ba pite ba ka de ka cleanest village in Asia ki shong ka de ka snong ka ba khot tama po Asia te aba ka lada ka tanga maulon nong mo ruwe ka laban le ko ka hadu ka ta ka khot ba ka snong thau pi bun bi sia gi bala let pi i te balengi shawai bat balengi mla man le kumta balengi but oksa kum ka mol no mongin khot dot paro shubu kan no kan itanan mo ka shubu ka jela jongi paro ka we kan khot kum tu kan itna nam itang ka we ka jabo ru ha yu te ngi ru ngi dang le ban poi sha kata ka thong kan long khna ka kan ni ka meklai jongi kwa ba ka meklai jongi kan yo nam da ka baong ba the cleanest state in India mo tengi kata ka jing ngidon kata ka jing fote bat lang ba ka taru kanam di tang ka jing khoi ro kumju ro ka jing yo kam ki we ro kan